Kinoyalam jong ba Renington Lingdo Tongkar MLA ubalong ru menteri katanat PHE hapok ke jingelam jong ba jenong si kilalej bansam ye ki sentek lani ki top sya ki shispa arpau tili kilongying hakashnong nong senri kibadai ki dukot jong kabalang Presbyterian kiba penkre ban priang ya ke jingye seng sinot samla kabanlong haka arpau nyau terik rempang hajar arpau nagliang jong ba jenong si wala pente ba ke jingwan sam ye ki top kidai lengba kejing ais ngobha jong UMLA bara Nikton Lingdo. Hadin kasinot uni umau unsa keren beriu ong uba jenong sej haba keren hakane kasingi da kabatau baki pajba nongwan jingeseng ken siyo ya ka jing itanat jong ulum nong senri matki laru banwan jengokai hadin habut lani yatu kanapateng haki wipat halor ka jing itanat jong umau bat ulum nong senri ubadon hakane kasinong. Nakaliang jong ki pajba ki bali priang ya kini kitop kilapan pawi ke jing sungu yau MLA ubare Nikton Lingdo Tongkar. Kasnong nong senri kat ba kani kasnong kasurok kadang koru korap bai mau nong senri unam keren breu lano mat ka sipa man pen mau fikum ke jing pen mau biria ka wi kaliang rai kalak bande ke jing sisya ka bakrau bahadin jo kani ka sinat unu mau sekeren breu deh ala jong ba ada mau bat kini rurang ba ikong ten bat kiwei kilong kemi ngaung ba ki ba kam ya ka jing dan jo kini ki mar ki jaka ki ba itanat ki jaka juga kai bat ka snong no sri ngala banong menta kala dei ka kenti ka ba pin so sarong ya la ka jong snong nang ni sekmat ha ka ba ki kon samla de ki le chenu kin kenau ya la ka jong snong ba ka de ki snong ka bala dan ha clear jong ulum ha ka ba kini ki jingdan jing em ngala banong pin salak ban seimadan nang ni sedin kadi ka spa ba ka bau nong tau lebu akadi ka snong ka ba barai si kata pi perkat unu mau un kren la ni un ai jing mentoi ayu handai ki jingwan ju kadi ka surok ka bajli kumne apa snong ngala banong ba ka sinot ka namlong ta ka jikir ku ha ka mensem ndai ka long ru ka jikir ku ha ka dok na ka benta ka lawai ju kadi ka dong bat om tang nam ta ka snong no sri handai ka ni thain silang bara lesi kan deka rule model lengba ke jingdon jong nu mau bat unu lum no seri ti nganam kwa ban keren sibon kita ki ndrei kum ka dak ban pen ya kemenang da ka bang yo ban ya sekilang ha ke sngi ya kani ke jing trei jong MLA ban ya snok ti ha ke jing dei ban don betabat ke jing pen kre ke sinot ni ke sentek ke namlong LSC ki bada pinam syong dor handrai ngala banong ba kinlong lesi ki badon kam ha ki sngi ki banwan kanam kot tang ha ki sinot dengan ang kwa ban kren sibon ngasi kwa ban ya benrap lang tang kum ke jing ya ai man sim ya pi ki promenget jong ka balang hang ne wat hapdeng ki jing khia bat ka bakum ki ki snam ka bangimat ya ka pandemic ka klam ka ba ngilahab ban du ya ki bala ki sngi ngilahab ban du lesi ki jing don kam ki bobon ngala banong ka don ka jing ha man na kilong yeng kam tam ha ka jing yo ka jing kot handrai nginget skam ba ka jing shim ka jing seng ka de ka senjam bat ka le si ka de kum bangi tes ya ka jing kerku ka bau blai wat la ring sngo ba ka don ka jing handrai ka jing kerku kan wan na shendet ngakmi nanti ba ka snong nong sri nang ni sekmat kan long kum ba weng yo lo ubaka dum mi ka snong Apdeng jo ke jing du jing kermen kabang ye kren borobor siapang ki jing kiba kumnungin le kum ki long ying kamtam kabalang ka jongi kalong kabalang kabarit ki long ying sem kristan ru ki badang duna bat ke jing yo jing kod ru kum ki long ying sem gidan hapdeng jong ke jing duna hadu kata-kata ndre apdeng jo kita ki ai baro isbeu ya kaban aingu yu blai bau blai ula keren lengba jong u MLA badan borom jongi ban peniyo hapdeng jong ki long yung sem ki jongi ya kini ki sintek ki bakri i mentah ha kabalawan ra hapdeng jongi ha kaba kini ki rangba jong u MLA badan buram jongi yen sayo ya kaban ai sya baro ki long ying kristan hapo jong kabalang bidang sudah ban pediang ya ka KJP snot sapi bat mi satu hadu kana ko cingkia mil kepenlong ya ki prabengai bandu tiak bandu dam ban pendap ya penkrak nak kebentak ke jingwan jong ki prabengai ki delegate semua ba pimpinan biang kadlong ke
kam ke ba adu tata ndai ha ke bangi stang ban tre ndai ndala dapat kam doni ai isau ban ai brom ai ke brom su boleh ya ki ai baro ke jing penla ke jong boleh nakam ta ke jing seng bat ni ngai ceru ba pi hang neru apdang ke jing bon kam ban pen krek ke ne ke jing seng apdang ke jing bon kam ke balang bon kam ke jing kisam ke jing bon krek ndai ki tu ba nginam lak ban le ai kelam ta ke jing alam ke jong boleh tu ngai ba ngin yo ke jing seng ke bajok ke jing seng ke badan brom ke ban pediang hun hi ke pra bangai pi ki pra bangai ke snong tin diang da ke jing kemen ke jing seng bat ngin yo i ka jing ke ku ki babon ki ban ngin si yo i ha ke met bar ke mesim ha ke snong kabaneng kong kum kajiya sang kethe hi ngi ai ka buram bat kajiya ro nak kamtam nak benta UMLA beton buram jongi ubalak pediang ya kajing kuak kajongi kum ki kethe bat kum juru ngakwa ba kum kajiya sang kethe tongin long kita ki briu ki bas ngungu ngin ngungu neng kong ya ublay ublak penyo ya kamensim jong kaji singu kit kia jong UMLA bat kum juru nak benta UMLA ngidai ban penpau kaji singu nak benta ka jong u ha ka ba uhi ula ai yang ni yakin ki ai baro ndai pu persen kumloong dai teman basan cerman kilale ya kasnong ka jong ni